Kublai pi baro nga ipasawan boksela ngap diang sung bai pi syakani ke program ke bekerpang ke bengi ai kerteng saudong ke lingwiat pe kum shibenta na ka jingra ke jongi ke Christian home Sunday ba ka jingdoi ke jongi ke long o blai un isen ban kurku yangi lingbai ini program ibaling kot kindiat chapang ini program hakane ka program inyo ya ka jingkren ka ketin ka jongu blai para ot inyo ru ya ka wei ka jingruai ka bekerpang ka balapan kre de ki khun samla jong ka balang tengin yedwai ko pa jing ibab ning kum ni ko trai ngidam gislak jat ki bekut ki bekantang ki jome nyai ngo me blai na ka menta jong ka ni ka por ka ba me ai ngi ki ni ka lat bangila ban sim ta leng ba ka ni ka leng ba ki ni ki kor ki bor ha ka bangila ban wan lam ya ka ni ka program sha ki khun jong ka balang ko jungi bat sha baro ki ki bepet ki bekmi ya kini ke program ku jungi trai ngi dwai ya ka ba memen isnai ban kerku paling ba jong kini ke program kala ban long ke jing kerku na ka benta kirim pe ying ki jungi sintia blai kini ke por benta baro ki bin nep teng jisu ngi dwai amen ki para bangit bi ki parlok ki ba ya pet ya kini ke program pi ngadon ha ini ying iba don ru ini idpei was a iba sung tenat aba pisong ni bat kini ke program ni lakot ya ka saudong ka lengwiat pe kani kapen kan mau yang ni ya ka wei ka por ha ka ba kani ka depe kalong ka jaka ka balum ka balang ka bate song ya ka long yeng long sem ya ka rempe yeng ki jongi ha ka ba kupa bat ka kemi bat ki kun ki song bat hang ni ha ka ba ki ruai hang ni ha ka ba ki khana hang ni ha ka ba kadon ka sneng ka krau bat kum ta ter ter kani ka depe mdei tang ba ka ajing saat namar ba lapan rem ya kini geding hendrei ka jing rem jong kani ka depe kalong kam tam namar ba kidon ki mensim ki ba kodor ki ba saudong ya kani ka lengwiat depe bat haba ye shong lang shikmi shikpa shikun kat nu kalong ka jing rem jong kata ka yeng kasem bat na kani ka depe kadai ka jaka ha ka ba ki mensim jong ki rem namar naka kimi kimi ki kanatang ki kana pruskam ki badon ringkat haki ki ba pen sho i lani ki badon ringkat ru bat ki jing sneng ki jing krau ki wes no bat kini ki kanatang ki bangi yo sngo na kane kalung wiat pe nang ta na kane kalung wiat pe yo sngo ye ki ktien sneng ye ktien krau yo sngo ye ki jing kdo bat ye ki jing pen i ki bangi ong kita ki kentin ksiar ki kentin rupa ki ba ngiken mau ha kata kapor ha ka ba ngiyo ya kum kani kalung wiat pe nang ta na ini ling wiat pe bat dei ru na ini lung wiat pe iba kimi ki khon tip sngi ki khon tip yai ki khon tip briu bat ki khon tip blai ki balong ka jingker khu na ka benta ka yeng ka sem bat ki balong ru ka jingker khu na ka benta ka imlang ka salak shisha ka lung wiat pe kadon shibun ki ki jing mentoy bat ki jingker khu ki ba ngimat naka Hendrei para bengej biit par ki perlok perjor ka perthai ka kala ka perthai kayat stet bah ha ka ba pio i shibun ki jingkala ki ba ja ha ka ni ka juk ka bangi im menta hoj ha ki ni ki juk mdei tang ba ngim yo isu ye ki tepei kam tam ye ki basa shaki jakasor lese nginum la banyo isu ye ki tepei ki ba bun hi kinum dan shu ye ki tepei Rei i kumbahan rei hot kata kadai ka bangim la ban ong dukum nuru tang ban rei ka bangi don kamban kamyo i ha ka jingkala jong ka ni ka por kadai ka i kumba kadon ka jing shong senjor ka jing dai ha ki yeng ki sem ki jungi i kumba nginang ya jingai tang shipau la ni arpus nem menshwa kadon ko ka por ha ka ba ngia itu lut hasnong hatau ngitip iki para marjan jongi ngitip manu basyong hang tu manu basa hantai ki keme ki kpa ki khun jong kate ka yeng
ngia long sieng si sembat ka de ka por ha ka ba ngia rung ngia mi bat nang tan dah bangi dunai hayeng ngia let ngia pan ni isini sipela imlu sipela bat ngia pen phai biang kata ka por kala let no bat haot kala poi ka por ha ka ba ki ba bun bha nangi ngim ye itu itau shu igi paramanjan ki jungi ngim la shu bantip menu basa angtai bat kum ta ter ter toh kata ka de ka wei hi Henry perkhat ye kani ha kani ka juk ka bangi im benta mdai tang bangim itu shu laningim don por shu banyelej banyerung yami bat ki paramanjan ki jungi Henry ka wei ka ba pen perkhat yang ha ka dei ba ngai kum ba ka don ru kata ka ju ka jingja ka baja hagi yeng ki sem ki jungi hagi ni gisgi ha ka ba I kum ba ka don ka jing persyang ban punya klat ukpa don por ka kami kam don por ki khun kim don por la ka jong la ka long mentah hagi yeng ki jungi mensyuangi ong ka social isolation hendai mentah ka bangi hap ban kam long concern bah ka dei ka family isolation haki jing kala jong ki baro bat ngakwa banyalam ya ki jing mut jing berkat ki jongi sega ketien ka jong oblei ban pek ya ka oi ka long yeng hoat kini ka long yeng ka don arajar snem menshua hagapor ka bau jisu dang don dei ki don ki ki baja hakani ka long yeng ki balong ki jing hikai na ka benta jongiru bat kata ka benta ka dei naka gospel ka jong Lukas kalnong ka ba sipo bat ka dekot ka ba lai pu pra hadu ka ba khat ar kani ka jingja ka itu ingi syapang ka jinglek ka jong Jisu ha ka ying jong ka Mary bat ka Martha ngan puli ka dekot ka lai pu pra ka ongkom ni ti haba kinang lek jinglek ularung ha ka wei ka nongrit bat ka wei ka briu ka bekerteng ka Martha kala pediang ngau bahaya sayeng jong ka ba ka dekot ka balai pukundai ka ong kala don ru ka para ka bekerteng ka Mary ka bala syong ru haki kejat utrai bat haba bat ka bala syak skor ya ka ketien jong nang ta dekot ka basau ka ong ni Henry ka Martha kala kuslai syapang bun ka jingkam ti kala wan ha bat kala ong ko trai mem kami ba ka para jonga kala I no yanga ban sutre jing tre marwei tu ong si ya ka namar kata ba ka nyarap lem yanga nang ta ka dekot ka basau pui Henry utrai ulai tu bolo ong haka ko Martha pa kuslai bat pa pensitom sat yeladi syapang bun ki ru Henry tang ka wei ka badon kam ka meriti ka lejit ya kata ka benta ka babaha ya ka ba on omrong no naka kidon ki ba ngakwa bangin sot nakani ka jingja kata ka jingja ka balaja haka por ka bau Jisu wan bandrung haka ying jong ka Mary bat ka Martha haka dekot ka balai pra ngiyo hang ni ba ka Martha ka lapnyang so ba ya Jisu sya ka ying jong ka Martha ka di ka Martha ka bala khot so ba ya Jisu sya ka ying jong ka bo nuan to ngnya pe ya kini ka benta na ka benta jongi kirim pe ying kristan hi na mar bangi la long kristan katahi ka kedo la ne ka pen I bamangiru ngi khot so ba ya Jisu ngi khot so ba ya Jisu bo unwan sya ka ying ka jongi bo undon ha ka ying ka jongi but kata ka dei kata ka dei ka jing long jong ka rempe ying kesan ha bangi khot ia ladi bangi dei ka rempe ying kestan kapen pau la ne kapen I bangi dei ka wei na kita kilong yeng ki ba khot so ba ya Jisu sya ki ying ki sem ki jungi ta ka khot ka balai pukun dai pat ka ongkom ni kala don ru ka para jong ka anda bau Jisu wan ha ka ying ka jong ki nda bau larung kala don ka para jong ka bekerteng ka Mary ka bala syong ru haki kejat utrai bat ka bala syak skor ya ka ketien jong pipet ka Martha ka khot ya Jisu nrein dah ba Jisu rung ha ying jong ki dei ka Mary ka bala syong haki kejat ki jong utrai bat ka bala syak skor ki jing hikai jong nang ta kat ba ka Martha pa de ka bun kam
kadang bun kam ban pen krek ban pen bit ban pen biang kiwi pat kijinon kam pa hadu ke bala penlong ya ka bahkan kenyum lani bahkan ujor persyak ya la ka jong ka parah uji su ben ong pech si kan ni ka syong bat me hendrai ngapat pech kini kidon kini ki bang hable kini ki bang hable bat kumta ter pi don artli ki kadur ka beningkong kadi kadur jong ka Mary hakani ka ketin ka jong ublay kaya tu ingi baka Mary kala syong haki kejat uturai kum kirim peyeng Kristan ngi kibala kami la dia bangide ki Kristan ngi kamot ka penpau bangide ki banget haka kerteng ka jong ujisu hendrai pi tang ban nget haka kerteng ka jong ujisu kampat biang na ka benta jungi kirim pe Kristan ban ong bangide ngi bangin ong bangide ka rempe yeng Kristan bangin ong bangide ka yeng ka belanget ya ujisu kampat biang hendrai kaba kam kong san susu na lor kata ka jinget ka bangi nginget au jisu kaba kam kong san kalong bangin don kapor ban syong haki kejat ke jong ujisu bat ban syak skor ya ki jing hikai ki jong upi na kata kadau kawai na ki jing keli ki bang aku aban keli yangi kum kirim peyeng Kristan kan yangi ki bangi ong ngidai ka yeng Kristan kan hatu ngidon por ne em ban syong haki kejat ke jong ujisu Lek selak bandon hoot ngatip badan shibun ki long ying long sem ki badang yai beteng ya kapor jing duai men step bat kapor jing duai men mien kata kalong kata kadai kapor ka ba mangi ngi syong haki kejat ki jong ujisu henrei ngatip bat nganget bakin don du shibun ki long ying Kristan agi ni kisngi ki ba dan por su ban syong men step bat ban syong men mien Kim don porsu ban syong haki kijat ki jong ujisu men step bat ngim don porsu ban syong haki kijat jong ujisu men mien. Kajing hikai jong ka Martha. Kajing hikai jong ka Martha na ka benta jong i kalong komunite. Kalong ladangi ngi ong bangidei kita ki rempe yeng Kristan ki balanget haka kerteng ka jong ujisu. Kajing hikai ka jong ka kalong bangidei bandon ya kapor lani ngidei ban tau ya kata kapor ka bangidei ban syong haki kijat ki jong ujisu bat ban syak skor ya ki jing hikai ki jong ujisu. Kapor duai, kapor ka bangi pelut ya ka ketin ke jong belai. Namar belai, udon udak jing keli ubah hek bah larang ngikam bangi ki Kristan hendai ngim ju pelut por ban duai, bat ngim ju pelut por ban pulih ya ka ketin ke jong belai. Habangi duai, ngi keren bat ublai. Bat habangi pulih ke ketin ke jong ublai ukren ngi. Nak mentah jong pi kum ki kime ki kepa. Desi pindon shibon dap deng jupi ki badang rit ki khon ki keti ki jong pi. Ban penhek pensan ki khon ha ki kesngi kam ni ke besuk. Kedai ke be lem dangi ai ya ke por, lem dangi pelut por ban hikai ya ki ya ke ketin ke jong ublai lem dangi pelut por ban hikai ki ban duai. Ha ka wi kesngi ngasep tieng. Bayuh ngidu ya kini ki khon ki jong. Kadur ke baar. Kadur ke baar kadai kadur jong ke Martha. Ha kadai ke dekhot Hakadekot kabasau pokok hendrai ka Martha kala kuslai sapang bun ke jingkam. Ti kalawan ha ubat kala ong kotrai memikmi baka para jonga kala i no yanga ban sutrei jing trei marwei tu ong yaka namar kata bakan yarap lem yanga. Pi ka Martha mdei bakam i yu Jisu. Ngidi ben kan mau baka dei ka Martha ka bak piang yu Jisu syaka yeng ke jongka. Tang ban dai ka wei ka bangin yo i ka ba ka ja ka Martha kalong ba ka Martha ndah ba uji surung ha ka yeng ka jongka kas ngau ba ki kiwi pat ki kam don kam mudur ma pi uji suti wan ha ka jinglong do ka jong urung ha ka yeng ka jong ka Mary bat ka Martha kan mau ba uni uji su udai ru ukon jong ublei usim jong isim utrai jong kitrai unong penem jong ka perthei mudur udan hang tahan dai ka Martha ong no haka ketien paring kadon kawi ka ketien ka bangi ong distract kum bakala syak pentami lani kidan kiwei pat ki ba pentami yaka haka jing im ka jongka nam tip pio in em yaka ni ka juk ka bangi im mentah kadai ka juk ka bakidon shibon kini ki jing pentami ki bangimla banjer kerteng
Haka jing yat state jong ki baro haka jing Q jong ka science and technology ki core ki bon kan syu ai nusa ka mobile phone ka bangibat haki kti ki jongi. Ki mobile phone ki bangibat haki kti ki jongi la hoj wala dangi ong bah kalong ka bamentoi rai haka ju ka por kadai maka ka bah pentami yang isi bun ki bon ki kon samla haka ni kesengi ngi pelut sibun ka por ban scroll ban page ki feeds ban page ki status ban page kum ta ter ki videos ki ba jukut ki videos ki bangi page haki social media mata ki bangi bat haki kti ki jongi jukut jula ban penkut ki bon palat bat nang ta sipang kini ki bangi ong kita ki notification ki bapa haki phone ki jongi kling kini ki long kum kita ki bap khot yangi bangi ngin sya pentami kloi la ni pisami ban pentami stat pi pai abaka martha ka trekam abaka tre ki kam ki ba maka ka tre hatu kata kalong ka pop ban trekam kalong ka pop kam long ka pop tambahan rei ka ka baja kalong ba kai teng ha kata ka jingbon kam jong ka sngo kumba kita ki baro kilong ki ba kam koridor ban ya kata ka por ka ba maka kan syong hak ki kijat ki jong jisu ti udon hayeng jong ka medur mapi kita ki kam ki nang long ki ba kam kor ban ya ka ban syong hak kijat ki jong jisu pi wat akini ki sngiru hawangi pai kini ki sngi menta piu ya kini kumtu ko mga ongi pi kini ki mobile phone ki ba hoj bangin penon kam mobile phone hatu kalong kapop kam long kapop tambahan re ndah ba ngila penon kam ya ka hadu bangis ngo bakan ni kadai ka badon kam tam na lor ki wei pat ti hang ta ti ngatharai ngila long kumbaong ngisha distract kini kidai ki distraction pina kata kadau ya ki rempe yeng ka stan kani ka wei ka bamangi ngi keren la ni ngi khana kumno bamangi ngin bat scam di ya kalong yeng long sem ka stan jongi ha ka perthai ka badap da kini ki jing penthami sibon ki jing penthami ki khon samla ki jongi ki khon ki kti ki jongi wat ki kme ki pa ni pelut sibon ki por ha ki ki bale se ki ba don ki wei pat ki ba kham toy pi ki khon samla khamtam namta jong pi ki ba pelut bon ka por ha ki social media ba da ki mobile jong pi khamtam la da pidang dei ki khna puli hatu phim tharai ba ka jing puli ka dei ka ba kham don kam ita islong tang ijingkli ibangabu na kabenta jo pipi kamartha kasya pentami ha kita kike bat kalong kum juru kidan sibun kijing pentami na kabenta jo ngi weping nang ta pinyo kini kijing pentami pi kini kijing pentami ladang ngim perkat ladang ngim perkat bat puson ba kidan kajing ma namar balai kini kijing pentami kila ban penjingai no yangi na kibayeng basem kijungi kan ai nu kusaya pi menta hakani ka juk ka bangingi menta pe chieng sisem ngi syong ka juk ka kamera tang ban ringim ya keren ta perkat mapi habangim ya keren ka jakum do ka jing ya keren ka dei ka bate song habangim ya keren ngi pendap ki jong kale yu ka penjengai bat bon ki ni kisngi kibah ngalaju skuru ya ka jing ut jong katu kat ni ki kimi ki pa bakim ju ikun namar bagi kun ki sotunat ban syong halaki jong ki kamera bat ki le yu ta ki pelut cibun ke por haki social media bat kum ta ter kini ki kor ki bor ki ba pentami bha yang ki kisngi kan mau bagi don ru ka bor ban penya jinga yang ina ki yeng ki sem ki jungi baik mapi ki kimi ki pa yo dai mapi ki ba melen hagini ki baro ki ba pim tip shu ya ki jinan kam ki kun ki jung pi bat baik mapi ki kun ki ktiru bayo anda ba philap mit hakini ki baro teng pis ngo kum ba phim dan kam shu ki mi ki pan dai pi kum ki kun samla ngan ong ngi pi kat ba phidang dai ki kun hi pin nang dan kam bet ya ki mi ki pa to ita ide inuk sai bening kong mga ai kum no ba kini ki penjinga yang ngi nang ta pi kini ki kor ki bor kini ki distraction ki bangayong ndai tang ba ki penjinga yang ngi na ki baying bat na ki kimi ki pa bat na ki baying ki ba sam ki jongi hendai kini kidon kabor ban penjengaru yang i nau play. Baik kapor men step menu kade kapor hakaba
ki khôn ki jong ublay kum ki khôn ka stan ngi khi ngi wat iga ketin ka jong ublay ngi pulis de khot arkot bat ngi dem ban aingo ban kerpat ia ka jingelam ka jong ublay hendrai kata hatu kadang long kum ta kini gisngi bat pila ban berkat badai tang mapi hendrai baro kawai ka pertai ki beri mentam marsen ki men step ki wat ia ka mobile phone pi ka mobile phone kala bujli no ia ka ni ka ketin ka jong ublay la kalong men step la kalong tamit bat haba kani ka bujlino ya ka ketin ka jong blay ka bujlino ya ka to ka por ka bamangi ngide ban shong ki kejat ki jong ujisu kamut ba kalutino ingi no blay lani ka shim no ingi ka penjengai no ingi no blay kini artli kidur kadur jong ka meri ka jet ban shong ki kejat ki jong ujisu bat kadur jong ka martha ka basya pen bernya lani ka basya pen tamino haki ki ba kas ngong kumba kalong kiba don kamtam na kabanta jong ka hakata kapur pet kini ka khot ka ba ngan puli phi uji suang henrei utrai ulai thu bola ong haka ko martha pha khuslai bat pha pensitam sat eladi sepang bon ki rupi pinda nga perkat kini menta kerkom pelut por jong ki khun samlala ni ki kme ki kparu hakini ki teknologi menta ngai kumba kalong menite kalau ngomong pi khuslai bat pi pensitom sat ildi sapang bun ki ani pi de tristom pi de pelut por si bun ki ndai uji suang tang ka wei ka badon kam kam meriti ka legit ya kata ka benta ka babah ya ka ba on omrong no naka ki benta ki babah ki ban omrong no naka ka baningkong ka dei bandon ka jingye dei ka bajan padu jisu ban nginom ailat kini kikor kibor bakin penjengai no ingi bakin lutino ya kajingnya dai kajungi bat ujisu bat habangidon kajingnya dai bat ujisu kanwan hi kajingnya dai kajungi hayeng asem pi habangi jingai no ublai ngin jingai na kikimi kikpa kajungi kalong kumju ikikimi kikparu la pi jingai no ublai pin jingai na kikon kikti kajung pi to kabaning kong kalong kai ka babha lani kai ka babha ka bakameri kalele kalau berkelajit mencong kita jong disubat na kemen tajungi ku mengong ke ka bangila ban le ka ban ka babah kalong bangin jit ban syong haki kita jong suban don ka jingnya dai ka bajan bat ujisu bat ka baar kum ki rempe yeng kristan ka baar bangin don ka jingnya dai ka bajan shiyeng shisam bangin nom ailat bakini ki tiar kini ki kor ki bor kin long ka dau ban pentut ya ka jingnya dai ka jongi bangin don baka presence ka jongi hakayeng kasem ka jongi kandai kumboong pareng ka real presence mdai pangiston tang kamet ka donut jongi kamdon hendai habangi don shiyeng shisem ka wei ka yeng kasem ka badem ka bamani bat ka bajit ban syong hakikijat ka jong jisu bat ka balai pat bangin don ka jingi dai ka bajanru bat ki marjan ki marpar katakan ka dai ka yeng kristan ka ba pediang yau jisu da ka donut baro bat namar kata ki para bengit bi baro bat ki perlok perjor tu ngin shim ya kani ka jing hikai ka bangi yo na ka meri banji ban syong haki kijat ka jung jisu bat bamangi nginum sya penthami hakini ki bro berarti kini kinya kini kindon ndai balai bangin pen kuslai sa ile kata-kata lani balai bangin pen shitom madu kata-kata penon kam si ki ban pendon ban sa pi ki bro ki ba pi penon kam kini bantai ka jing im ka jong pi kini bantai ka jing dai ka jong pi baru play kini bantai ka jing dai jong pi hayeng asam bat imei pa jong pi lani nam ta jong pi ki mi pa pinan ka jing dai ka bajan bat ki khun ki ti jong pi henai la dakar le pat da kumai kata kamot kam dai ka parlok ka jongi dai ka nong syun ka jongi bat na kata ka daw ki para mangit bi baro kum ki rempe yeng ka stan kajing doi ka jong nga kalong boblay un pen thamai bor yangi kum kirim pa yeng kristan ha kani ka juk jong kajing bon kinji gijing pen thame un ai bor yangi bangila ban yang scam pada habang apan kut ya kani kajing kren ka jong nga kan mau baka meri kalong kum kata ka sembal lani kata ka dak ka bayale persya ka bayeng banyale persya ya kini ki bor jong ka pertai ki ba persyang ban wan ban rung agi yang kisem ki jongi ban luti yangi ya kajing dai ki jongi bat ki bayeng basem ki jongi ban luti ka jingye dai ka jongi bat ublay bat na kata daw ka meri kadai kata ka dak lani kadai kum kata ka dak ka bayeng kum ka nong ile persya bat kum kirempe yang ka stanru ngi hab bandadon ka jingtmu bangi dai benyele persya ya kini ki bor
jong kani kabur thai kibala ban luti ya kajingi dai kajungi siang sistem pat kham tam e ya kajingi dai kajungi padublei ublei un kur khuingi ublei un kan bat phi ublei un nang kersani ka yeng kasem ka jong phi nang ni bat shkaman ki para bangit bi it baro hakani ka por pan ngin poi skoi benta ba kata kalong bangin yo sngo ya kajing roi ka bukerpang nagi khon samla jong ka balang kajungi bat kajing roi ka bangin kin ai hap ding jungi ka dei saudong ka langwet pe ka bala penbit penbiang bat ka bala thau di pastor jungi reverend NB ding do nganget bu bleu un kur khui phi lingba jong kani kajing roi nong san
sai sin nga ai ko blai pi wei but nga ngai scam baling ba jong ni ka program kan long ka jingker ku na ka banta jong pi pi man tangin la poi sa ka bangin pen kut no ya ka ni ka program ko jong ngin sa yesiam pat ha ko ka por nda ha bangin sa pen wi pat ya ki wei ki program ki ba kum ki ni ublai un kur ku pi ublai un kan pat pi ublai un nang ya lam ya ka jing ya lanti jong pi kum ki rum pe yin ka stan tung ni dwai kan ra ba sai sin ni wan ban dem red ki slak jat ki jong me ni ai ngo ko try ji su bi ya ka ktin ka jong me ka ba melak kren ni nyai ngu ablay nam ta ka jingruai ling baki khon samla kiba lawan lam ru yangi ya kini ka khubor trai ngi dwai ba men nang khu ya kiram pe yeng ki jongi bangin nang mat ablay ka bor ka jing don kat ka jomi trai ji subi ngi dwai ba men da yangi na kini gi bor ba ki buik ki jong ba man ki ba persang ban ban thame ngi ban luti ka jing dai ka jongi sieng si sam bat kham tam e ban luti ya ka jing dai ka jongi ban me trai ya rap ya ki yangi kum kiram pe yeng ka stan bangin nang ban jit kum ba ka meri ka jit ban dem magi slak jat ki jomi bat ban skap ru ya ki jingi kai ki jomi try shim ko buram shil dingi aingo imi ko try nam ta ko por try jisu bi tukur ku ngi we pi de ki jingker ku ki bama bat ki bakan sai tam ki jomi na bagi ni pan mi dem teng try bu nom pen im jingi jisu amen